ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Kumsi benta banyak kun yang jing sneer bagi jingma kabami na jingkerni di drop. Bat banyak rap iki kun samla ki balangat how new sokerdat ringkat ke jingnya telang bat ki bahaya yang hasam. Ke New Trap Youth Council kelayolat banyak selok bat banyak lam ya ki arut ki samla caka-caka ajing sumar. Balatip kum ka Alive Again Foundation Rehabilitation Center kebadan Hajan Guwahati Assam. Haka khat kendai terik Jombang arja apsau. Ya kini ki samla layalam di bahaya yang hasam haka jing senran jong kinong yalam keseng. Balalam khmat do Vice President uba Don Bok Lang Kharlingdo bat kiwi-kiwi kinong yalam. Nakaliang jong ba Don Bok Lang Kharlingdo ulapan pa bakaseng ke ECU drop hendai kam isi ipat ya kinong di drop. Bat day nakani kata bakum keseng kala persang bat penkala syaka jing em batmai ya ki samla ki balangom haka jing kerni bandi yu drop. Ula ongru bakaseng omtang bakaya khun mat pendu jat yu drop hendai ka donru ya ka thong man pen embiang ya ki samla ki bala em kerni haka jing di yu drop. Cái choice cái khôn persha drugs namar bangle i ni kam sdio te habange khôn persha i drugs ka bom ngi isi drugs hendrengem isi ikinom di yenung di drugs ngi khain ngem isi iki de terdau ka we naki operation ka bangila le ha tu kemet dunai ka san kenta ngilayo ban bat yo we niki samla ya ke bang ngamla ban penpau kerteng udai na sinong jongi na mulai ha ke bang ilai okurup kambun ya une upauda ubala da ngambakla katkum ka jingi penchongdor nyup san hajar duna ngem simlai khenye ke bawlo berhenti te ha bang ilai yo ban kurup ya kituki mar na u pilai ing la dispose ki la thang he te ngem simla kut tang kumta ngi telefon syaki bahyang sam bat kilawan ban shimti ya ukhun jongki napo kerdop ke HDC hatu kemet bat umdi tang ta namar bakum ka kenhon hi ngi ong ka kenhon seng balang umdi tang bakum tu ngi lakut na herngi ko ban pan bahapat ya ka jing em jong lu khana hakiski babot kamur haka Saturday kadai menen keski ngilakot ya ka yeng kesem jong u po office jangi ngilayo bani kran bat hatu ji kran ngi suthu ban nakliang jong ka yeng kesem jong ki kidon shisha ya kata ka jing ting jing smit bat la ka jing sol ran ya la ka jing le jong ukhun jong ki tadin bang le konsol kalapoi ka ji manjur bala kumum do dan kam ban betin lenti lane ban thau thmai ya ka jing im jong lu khon jong ki balam ba ka jing manjur ngenamla khamla kila di barup pasa weni ki parlong uba let's say kitki snam shwa ka covid ula judon rekat bat ngi leng ba kitki school to school anti drugs campaign ngelaju ya long in touch bat ina ka por te leng ba ka jing ya suthu jingmut bat ki bahia ngelay kontak bat i bat ha ka ji kontak bat i long welcome ya ka ikaba ka approach kawan nak office choice today dak now hakini ki arai trisngi ngem shama shong klikti lane shong chathai ngila komaong bangine khon drugs tang bani khon ban rat deng khong jing se honre ban pan bhapat wali ki balangap te mentang ski wala da gadi ski ya ka boborok ngi te di Sunday henera HYC ngi sngo ban ong ba service to man service to God ngila shim ngi ski ba kum ka wei pat ka jing shakri ban pen em ki mensim ka blajat belaram tinggi wan khnang ngilawan khnang nang tin pon nong ba shlong ban ya kendo bat ibarup bat ban wan IT no ya uniu khna te ni ski bom ta ngi wan IT arngut ki khna hang ne po rehabilitation center ka bonan hang ne po Assam te nganget ba ke ka ba uniu khna uladon ka jing thrang jing sliang kan salong pat ka jing kemen ya ki yang kesem ka jong u hakini ki khnat snam ki ban sawan
namar ngingit scam ba ka rehabilitation center ka jing ba arup ka bala pau le sing la banong henry ki babun ki breu jongi po nong ma shlong kham tam le government kam par chimne I thoi ngi kwa ban kren ba shai ba ngiru ngi suthu ngeleje kendo ikinong di drugs ngeleje kendo ikti balik sport rehab kila kren bar kileju thu khanai ngi ba mentoy ban le hang te ka rehab center namar ba mi nang te ngi dang double triple arsha harengan not ban petikna namar bang lei I ki babun ki samla dan ki samla ki badan hang ne kila phone ro yang haki khindat banai bladap bangila sutunat bansa hang ne po sam namar ba ngiyo ke jing hikai bat umde tu ngiyo jing hikai layo ban hikai kelai ki bai bangila yo sngo bangila ya khana shibun ban I manne ki babun ki rehabilitation center hande kila syak khang no namar ki kilong tang ki rehab ki ba kumno snap pisa tingi susun ki long kemi ki long kpa ki badon ka jing tmu jing angnut bau khun klah re ukum ngop double lane arsha laisha tikai ka ba ngai kwa ban ong na hilang jongi kum ka kan hon ka jing khut persya udras kanang nginang beteng nang chakman ngi kedui ki long kemi ki long kpa ki badan kita ka jing sngo khia nam ki khon bar ki badan kapasiti pilong balak loy ban I kenuk bat ngi namar ba kumalong mendahi ngiladon ka jing ya kren ya stho jumut bat I ba arup hang ne bang ngila ban pha khana ni po nam ma shlong hang ne namar mai I ro habang ye kren emdei ubreu ubakwa ban generate pisa le silang baganika santa ka jong I ne hare kumba ula im yalade la revite la thau thamai ka jing im jo ukwa ro ban pan thamai sai kiwe pat ki brang ngop lani ki brang long sok prung ha une ka jingkerni di drugs de nagani ka dau ka pelong ingi bangi haban kran teng teng pilai I mo ha kini ki por ke bang manchua habede bat kini ki festival ka government ka pendut kalo ka pisang to Henry Halendat ban nekran pade nam ta ka jingba ban te thamai ya kalawe jong kini ki belangop kini ki jingdi basneu ka ai di ki excuse ki babun ngimla banlen ka fon ka we ka ba ki ka government ka kran bat ki jaka puta ngi sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba ibaro ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people tenre balai mai I hang ne 150 dang la tingi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor la ni kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ngi haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala banron ki bakum di ki center ban operate hang te po nong ba shlong tenga so ban om ka sarkar ka de ban recognize ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afford le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka ba ar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai banai ma te hande la dakadon la da government ka kran bat ki jaka puta ye sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba di baro ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people te hande balai mai I hang ne 150 dang la tingi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor la ni kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ngi haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala banron ki bakum di ki center ban operate hang te po nong ba shlong tenga so ban om ka sarkar ka de ban recognize ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afford le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka ba ar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai banai ma te hande la dakadon la da government ka la ban ithu kerpang penun kami I kadika rehabilitation center ke ban fund na government ngathrai ki nong di drugs lain penun kam drugs nong ba shlong kinduna la da ngam ong ba khut plan hare kinduna Tengah kentu government soma se shim serious. Ya ka bakum ni issue. Kuma pilala ba shim serious ki pat. Ki ba ki pat ki kam soma. Kani ka kam yap kam em. Ya ba phi kum ki basong ha ka bor. Akran persya ye kini ki amali ki minister la ni ki badan ha ka bor. Soma la da phi shim ki tang ki
ke kam kai le se nginom la ban tep ko mo ong iwi long kwe nginom la ban tep ka bakum kan ni ka jingjang ni jingpang kala ban wan sahing jong phi jong ala si nginom la ban tep kala ban rong sahing jong MDC MLA la ni nu politician te de tak dang ko ban ong tongin ya shim serious kini ka man dah ka bangin tre lang ki bre ki badan ka bor ban kham tam ro ngi kinoi tre mon soba leng bagi kan hot seng bala kalong sya kalong ka jingle ran kan ka jingle ran namar ba ibaru pasa ka mo ong ilalong fit ban ron ni ka ngenai kran ban i menai ong ba ka jisya ngala perkhat ban le dah ke par business ngadan ye kata ka support na kalian jongas ma in financially support na ye ila thmu ban le dah ka benta herenging lai kran ngi pen so tho bat ngi ai man se mi ba unung bu dong thau ula ibet ipi ba phin dan hak dengan lain la da phin lej ma phi ha ki we pat ki kinja ki business le silap na te mono pat ban pet ye ka ka benta ka bam ma phi phila te kalong sya ka is a shameful to the government of Meghalaya ba ye kum gi bre phim itho phi itho klai gi bre ki ba dei ban itho